la bun bha ki kertong ki baile independent la jamman lagi snong kimi kita ki kertong independent don ki balami no naga seng NPP don ki balami no naga seng UDP oh kila mi no banya kon kertong shmet la da kli upat ba balai female issue naga seng NPP balai female issue naga seng UDP ki ong kumno ka parti ka dei tang ka uniform ka parti ka dei tang ka uniform kimot ban penbi yo pai ba nah bang apet gitu haba ki ong ba ka parti ka dei tang ka uniform ngaken mau yo ka tu ka kana syapang utu mersiang syadan tedong ka jayu ni mersiang ba syadan tedong uni mersiang ude ubala to siar bah keleng kiying hagata ka snong bat anda ulah nong song snong ulah bitar ulai ap ketem ulai ap kedong itai mersiang baragoi gesngi ulai okem itai mersiang baranda ulai okem itai mersiang utau pai pa ulai mat nei tedong itai mersiang ulai pelat itai mersiang ila jelang klemi pertaisu hadin katu kani andala jam utau tedong ini mersiang ilami pertai biang kini ki para mersiang kyong oh kok siang senu pija abro sikata ngim isu ya pi nang ta kyong balai ni tedong jong pi kum ni itai mersiang ikrem ye tho hok bangala tos er pelat uyo obriu mat yu ni tedong jong ha ikrem ye tho kum ta yong em la kum ni kain kam kelui met la kum ni kain kam kelui met kini ki kertong independent ru kibla petno naga NPP kibla petno naga UDP kimia tho hok yo pai ba ka e ka dau oh tang ga uniform nei kimno to no mlong shu phi benile NPP menta mlong shu phi benile na UDP menta te kam sngan bele independent ken kimia tho hok kumta yo pai ba ki ong penban baga parti ka dei tang ga uniform uwei ubriu marwei umla ban le thau an hapo district council nam tau pai ba uwei ubriu umla ban le thau an hapo assembly nam tau pai ba kabaduna ni don kam khan reungut kibadan ka ju ka jingmut ka ju ka jing perkhat ka ju ka thong ka ju ka nongrim bagan le hapo GHADC ban thawi ki an bat ki policy nam ta jongi upai ba kabaduna ni don kam lai puingut kibadan ka ju ka jingmut ka ju ka jing perkhat ka ju ka nongrim ka ju ka thong bagan le assembly ban thau an bat ki program ki policy nam ta upai ba teka seng ka don kamban lumlang yi bakum kita haga ju ka ying haga ju ka seng kabadon ka nongrim ka scam kabadon ka thong ka shai bat kabadon ka nangalam ka start ka shampang ka ijngai bat kabadon ka jing ka kli kata ka de ka party ko ki pai ba namar kata kata ngi hap banong ki pai ba ki bahusiar bha ban pek ngaju ong ba ubriu bat ka party ki longkum ki aryang jong ka pisa ubriu ude ban biang ka parti ka de ban biang khnang banila asisha ban penorlong ye kita ki jing not ke bangi ni kwa kom ki nongelam nagamata kari bat ka jat briu upai pa uhapan start upai ba uhapan smuthu namar tanga slow ba kan ni ka de ka por ka badan kam yangi bangin smuthu pet menta ayu kile kanu snam kanu penai kinong trei GHADC ki klemio tulop Hendrai mental ajan election la pelain lut ke sarkar banyo siu no iki tulop kinong trai home guard kisakut tulop di kisan ki hendrai ubenai kinong trai casual haki babon ki department kila kelalong kila kiliyo tulop tang sisin san belai sisin hendrai ubenai